Kuble Shibo ni piki pajba bayi sesin pan apni asal bahaya pi shika Voice of Kasi channel. Hakini kesengi kebamentang aku aban keren kabayadai sepang kapandal jong ka VPP bat kapandal jong ki weki party. Balai ngaku aban keren ni gini ki pandal kadau kalong ba. Hakini kesengi giba lalej ngayu i ba shibon ki bro ki keren sepang kajingyang jong iba adan. Hakini kapor kabamenta ko ki pajba ba it lada pi kwa man tip kai kata ka pandal jong ka VPP bat ka pandal jong ki waipat ki party snap ikani ka video nadu ka bestang badadu ka bakut te pin sayo ka jing pensai badanda pila yo ka jing pensai hangta pin sa zutu bat nangta pin sa airu ka jing krishan ya ka Voice of People Party. Hakini kapor kabamenta tong ini lej na wood sakata ka topik kabangan sakran hakini kapor kapayadai sepang kapandal jong ka VPP bat kapandal jong ki waipat ki party te tongin ya sap no pajba bi hakini kapor kabamenta kubli sibun pajba bi mentangan keren no direct sepang kani kapandal jong ka VPP bat kapandal jong ki waipat ki party tongan keren mentaning kong sepang kapandal jong ki pat ki party hapo ka state meklia jung pajba bi POE yakane omdei bangi shu thau lane kabangang shu kran klam da tip lane klam da yoi hari ke ai kabang kran ngakran be ya ka jingsha kabang yoi bat nga tip bat kani ka jingkran jongaru kamdei kabak kentho hari ka dei be tang ban pensai ki pajba jong ka bri uhenyo trap bakin long kita ki breu ki bestat nang ni sekman habang keren sepangkane ka pandal jong ki weki party kalong kumne ko ki pajba bayi pitip na am kini ki weki party haswa bakin lejpen long ya ka canvas election ane ban lej alap election hakisnong baper hapo ri kasi bi ichung kabaning kong kabaki kile kalong ban sna ya kita ki pandal ki ba internet adu kata-kata ya ka ba PPP da ki khmat breu POE kata ka jing internet ka jaga song galong ka ba biang ta ka pandal ka ba yang gitu ki nongkran ki speaker dan gitu ki breu ki ba yalap election kalong ka jaga ka ba kham halor bat ka ba kham internet dan ka ba kham kring ya ki pajba ba ki pedru namar ki yo ibha bat nang tas ki kor pensawa kila penbiang nadong sedang bat om takata ki penbiang ro ya ki pajba ki bawan sngap ya ki jingalap election jongki hakitu ki jaka ki penbiang gini ki suki baper bat ngasukwa ban ong pi ko ki pajba bi ka jing penlut pisai jongki ban snai ki pandal kalong ka ba internet sha kata ka jing penlut pisai jongki Henry ke ke bang aku ban keren ke ni kapor ba kini ki wei ki party ki don ni kaspa ka pho ban penlut ya kata ka pandal bat ban khod yu pajba bakin shong suk shong keman ha kata ka suki ke baki ki bu om bang akan tho ki Henry bali ngahaban keren kadau kalong ba don ka tu ka nengut ki bala keren palal di ka jingyang jong iba ardan haba i lap election haba i pensai ya kan nongrim jong ka Voice of People Party bat om takata haba i dawa ya ka hok jong ki trai muluk ya ka sorkar haba i yang bun ki bakken tho bat dei na kata kadau ngasa kwa ban wanra menta kum kata ka jingkran ka boong ka pandal jong ka VP bat ka pandal jong ki waipat ki party ko ki pajba ba i pide ban tip ikane katu kajing sna pandal jo ki weki party kajing lo dang tu kamdei tang daki spa kamdei tang daki hajar berkal laru ban lo dadu ki siu daki pho hajar namar kalong kabaram ban sna pandal ro tena kata kadau ko ki pajba bi balai ngakwa ban kren kadau kalong ba labun palat bakan tho ya kajing yang jong iba dan habai lej yalap election te mentang anget bapila syai bakane ka pandal jong ki weki party ka jinglot pisa kamdei ka bakai bat ka jing penut jong ki ha katu ka pandal kamdei tang daki spa tang daki hajar Henry daki pau hajar kalut
But mentangan keren sapang ka pandal jong ka VPP. Ko ki pait ba bi habala khot ya ki pait ba banwan sa ka jingalang nakaliang jong ka pandal jong ka VPP. Haba ki nongelam jong ka Voice of People Party. Ki khot yu pait ba jong ka bri uhenyo trap ban sngap ya kan nongrim jong ki ya kata ke jingpen syai joki sapang ka parti joki pat om tang kata andai sapang ki mat ki jura ki bakta ya ke imlang salang ki mat ki jura ki bakta ya ke jaj penru ke CBE chung ke ka bang ngiyo ya ka pandal jong ka VP ka pandal jong ka Voice of People Party ko ki pait ba bi bunsin POE baki Sudara tang da ka jeri kup slap ngi khot ka jeri kup slap ya tu ngakot jeri kup slap lane ka tu tarpal mo ka baki suda malu mala pat nang ta kisayang ban yalap ya kan nongrim jongki bat ki pait ba ki don katu katne ki ba yo song hi ki suki malu mala rei de tang kitu ki ba yo song akhmat an rei bunsin ki pait ba ki yang bat ki syong Hamadan ki long kemi ki long pa ki khun samla ki syong Hamadan bat ki ai ke jingkershan ya ka Voice of People Party te ko ki pait ba bi ke pandal jong ka VP ka klem lut pisai ki klem penut pisai ya ki pait ba ling ba ka pandal ka baki kisna bat ngam tip kini ki we ki yo pisana ba ki penut ya kata ga jisna pandal jong ki ngam tip ngam kwa hiru ban kan tho kasyong aki hari ke ke bang kwa ban ong ki ha kani ka por ka bamenta ko ki pait ba bi sapang ka pandal jong ka VP wat la da kata ka pandal jong ka VP ka long ka ba ka bom itnat lane ka ba upait ba umyo ki suki ban song henry POE ne am ya kata ka jing i jong upait ba jong ka bri uhinyo trap ya kani ka sang of a Voice of People Party kita hadu kata-kata bat ki kloi ban ai ka ti kamon ka ti kadiang ban kersan ya kan ka parti ka daw kalong bakan ni ka parti VP ka job ki pait ba om da ka spa om da ka pho hare da ka jing it bat om tang kata ko ki pait ba bi hakini ki si ki bladam haka por ba iba ardan ilej ya ki lanele ya rally ya po secretariat kadba iba ardan idang keren idang pensai kita ki nongrim sipau teli ki mat bandawai ka sorkar baka ban simkia baka ban le bun ki breu ki la keren ben iba ardan ke jing keren ben juki kalong kumne hakapor bo udang yang hang tu ha tunum kali namaru fitip nam ka parti VP bapli kamdon kata ka pandal ka ba itnat henry uhaban yang hatunum hajrong tunum kali te haba ubreu uyang hang tu pun ki breu ki ong uyang sarong lane uyang kum uta ubreu basomang ubom ikop uta ulidar unongelam henry ko ki pait ba bi ngakwa ban pensai pi hakini ka por ka bamenta balei pi pet tang ya kata ka jingyang lada uba arden uyo kita ki pandal ki ba itnat kumbayo kini ki we ki parti bansna lada uyang kumno ru kam lele bat kata ka jingyang jong uru kam don jing ta lada yang skam hari pide ban perkhat ko ki pait ba bi haba iba ardan iyang hatunum bos lane tunum kali ban ya lap ya ki nongrim ya ki mat ki jura ki bakta ya ka jaj penru kasi cumi haban yang skam ba ki kijak namario ba kelas Dena kata kada ko ki pait ba bi kini ki ba yo le sekini ki breu ki ba ong bo us yang sarong yang somang hari yang kwa man persaya pi kam dei ke jing sarong pin saya tenang ayu kan ber kitu ki we ki pandal jong ki we ki parti ki ba pen biang kata ka jakayang ka jakasong ka ba itnat ka ba bas ban yang ru da yang kumno ru lele hari perkhat ko ki pait ba bi unong yalam ubas ngoren bot unong yalam ubadan sya ka jingit kli na kumta ka jaj penreu wadla da yang hatunum kali ban ya lap ya kan nongrim jangka Voice of People Party salia
nakata daw kamde yang iban wodong kamde yang iban bishar tangi kata bang ngiyo i sabar Henry piklem yet piklem pet ba piklem pet itu ba ya ka pandal jang ka VP kam don kum kini ki weki parti ki bala sna daki po hajar daki lak ru ban penlut ya kata ka pandal Henry ka parti VP haka tu kasi haka por bakal let ya ki apo sekretarian kadon tang gitu ki kali kiba penyang bad iba arden ihaban yang alor jong gitu ki kali bad usap pensyai ki pai ba jong ka bri uhnyo trap na kata kadau ka tu ke jing yang jong iba arden kum tu kad kum ke jing i cuma uhaban yang skam namar hapo tunum bos mo apa hapo hajrong tunum bos sorry apa kala hajrong tunum kali uhaban yang ba uhaban penskam ba ki kijat kenang bonom ur barse ka baar ke jing yang jong iba ardan kum tu kadai kum uta unong yalam ubom juting ubom jurich nakabenta ka hoki khun ki kti jong aban jong pi uhaban yang skam lingba tang ka tu ke jing yang jong um kapen i ke jing slur kapen i ke jing long rangba kapen i ke jing long nong yalam besisa bangim dei banting banyada ya ka hok ki longdin bat ki mandin jong nakata ka daw ko ki pai ba bi dan rugi bakomen uyang kum ubos dan rugi bakomen kum ta kadau kalong kum unong yalam uhab dan bahaga jinglong confident ke jinglong slur but kani ke jing yang jong ibaar dan ka aimen sim ru ye ki konsam la ki ba ritmen sim ki ba shifting ki bom don ka men sim slur han reling mo ke jing yang jong u ka ai ka men sim ka ba slur ye ki pai ba jong ka bri u hnyo tram namar uhaban yang skamba namar uyang halor tenum kali takada uhaban yang skamba bersakawi ru kata jing yang jong im kapen i ya uta real leader lane uta unong yalam uba shisha ubom juting ubom jurich yanoru ban yang nakabenta ka hok jong kai chait penru de pai ba bi pide ban sai ba baka pandal VP kamlut tang sipo jaru kamlut pisai eru am dalut tang san spa la ne si jaru kamlut namar balai bapli kamyo kita ki pandal ban penlut pisa lane pensep kaya ka pisa jong upai ba mo ban ya compare berkini ki party ya ka baki sna ki pandal ba pher ki pandal ki ba internet adu kata ngam kan tho kata ring haban kran namar balai ki wi ru kran ba balai uyang kum tu balai ule akum tu balai uyang kum tu aku aban pensai kai jing yang jong ba dan uhaban yang skamba namar uyang hatunum kali na kata kada ko ki pai ba bi POE what lada kata ka pandal jong ka voice of people party syamla penlut daki takis hajar daki phawajar daki lak khanrai tang daki spa lane tang daki kaliru ka baki yang hajrong kali lane hatunum kali Henry ki pai ba jo ka bri unyo trapat ki e pati kaloi ban kersan ka voice of people party ka daw kalong bagi nong yalam jo ka voice of people party ki job no yiki pai ba da ka jing in nakata ka daw dan ke kentin ke baong dangla ke ja sudah ringkat bat ke jingsuk ban ya ke ba khawai yo u masih kelong ringkat ke jingele hang ta pisu thu ba dangla ka ba yang hage jaka ba ipo sakran ben ban ya ke ba yang hage jaka ba itenat ringkat ke jing bamsap bampong kabha ban yang hakata kai jaka kaba iben habak pet ki bro Henry ka hok kayang khobli sibun pet ba bi ada episode tanat di video jonga sa like share ber subscribe